Kejingsing SAMLA Balang Presbyterian Nongthymmai kawan lam shpi ya ke program Christmas Carol but kapriang supai pi Baroh kinong pet syakane ke program lingba ke YouTube channel but ke local TV channel kumajule manol snem kumajing SAMLA ngimsim lala banle kata ke ba ngileng penlong Christmas Carol siing joki para SAMLA rengi aingu ublay bolak playing ya kalat lingba ke YouTube channel ba ke local channel baginla on pelong ini Christmas Carol hakane Khubor kejingsing SAMLA Balang Presbyterian Nongthymmai kawan lam shapi ya ke Christmas Carol program but kapriang supai pi Baroh kinong pet syakane ke program lingba ke YouTube channel but ke local TV channel kumbajule malau snem kejingsing SAMLA kamsyam lala on pelong ya Christmas Carol syak ying joki para SAMLA namar adika klam COVID-19 kejingsing SAMLA Balang Presbyterian Nongthymmai kawan lam shpi ya program Christmas Carol but kapriang subai pi Baroh kinong pet lingba ke YouTube channel but ke local TV channel kumbajule malau snem bang ijupenlong ya Christmas Carol syak ying jong ki para SAMLA henry hakani ke snem ngim chamlala banle ikani namar bakani ke lingba kani ke klam COVID-19 rengi aingu ublay bolak playing kani kalat lingba ke YouTube channel but ke local TV channel bangin wan lam shpi ya ke Christmas Carol program but hakani ke program ka minta ngin yo ya ke Jingruai nei khun SAMLA jong ka balang but kumjuru ya ke Khubor Christmas lingba i Reverend Dr. R.R. Conville swabang ya siprang ya ke program tungili shublay ha ke Jingruai Kupa jingi baneng sesliman khamat jome try lu namata barango try lu jinglam ba jepnya jome try lu namata jingim jingi try bangila badan hanu kan ka por nu ne khlama kan try bar de jingi ba jingai e ke jome try lu hoinga ingu try lu jinglam jome try jingda jingke jingi smart jingi jome yangi kan try lu hoi try lu doran kan try lu bakan ka program jong jing sen samla kan try to ai bakan long kan try ke lu ka bala kan try ban ai ka jing lu ba jingkmen ba jingkmen kan try Singapore try kren apa apa ne kereng Jesus Christ amen but hakani por ngilsang ya kani ke program baka kerteng jo kani ke program bangila bu ngpajing sing SAMLA kalong ke Khubor obha ke Jingkmen ya ke Bynriew Baroh te hakani ke por ngi snap ya ka we ke Jingruai ke baka kerteng jo ka kalong krur bokpla ke Bethlehem moi ya kani ke Jingruai la thau da u R Fisher boys but ya kani Jingruai on right hapreng jingi da I Bynriew I ibiang ban Jerry tungis ngap ya kani Jingruai hakani Khubor O klor ba pernai ka Bethlehem klor ba ting shan ba ai Jingkmen rista na jnai ki bud you try ban shem ko klor ba pala ka Bethlehem klor ba ting shan ba ai Jingkmen dupten younger shashing or Bethlehem ku klur ba perna ka Bethlehem ting shan hangi jing so jong ni Bethlehem,
Kerman pilai siap ya tujuh rai bat kelai ke Khubor namta jumpi hagan kapor bat ngai kublai namta iban bat Jerry namta ke tujuh rai bat hagan kapor ngai siap saya kau pak tujuh rai ke teng jong ta tujuh rai kalong ke ayom jinglek kemen ya kini tujuh rai la thau di pastor jingi Reverend NB dengdo bat kini tujuh rai ke kran chapang ke ayom ke jinglek kemen kabuan lingba uji Chris unong prim jengi bat ya kani gajing rai la rai di arki I jaren I wanlam batli dia kani kapor ngil snap ya kani gajing rai Nai ka palang jing shai ka ni ka dei ka yom san rai ki jing thao Baroh ki las dang ban Nongthymmai ki pai do blei da ka jing shet hem ki mi madan ban ya lek men you play babha ki ai ngu ki ai Baroh ka yom jing in ban jing lek men Bynriew wan ban she ngin thao ya la kikti ngin ya shat ngin rai shit hem hala ki surbabam ki jing thao Baroh ki yak men lang ni ka dei ka ayom jing in jing lek men ni ka dei ka ayom jing in jing lek men Kendo hasun bneng ki ya so lang ha ka jing lek men man priang burom yu Jisu Kristu trai Emmanuel ublei lambat yi jing le ngin jok ya ki ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin rwa shir hem hala ki surbabang ki jing thao Baroh ki yak men lang ni ka dei ka ayom jing I jing lek men ni ka dei ka ayom jing I jing lek men ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin la kikti ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngai camp pilas ngai itu gajing rai mentan ling ba ki khun sama juga balang barang Kerman bakalong sia ka Khubor ka Jingkmen bat Jingkmen yi pi Baroh bat ngai kublai ki namta kani gajing rai ba kani ka por hoi ko kani ka slam ngitip bang ya ling ba kani ka khlam COVID-19 bat sibun ki Bynriew ki langat ling ba ya kani gajing pang
but kidan ru ki para bangit jong balang ngejongi ki belangat hai kan ke jingpang but kum ta hakani ka por ye sngaw ke jingpla ke jongki haya ke jing siam juki ba gyo ke ne ke jingpang covid-19 but kumru bo blai ulale phla ha ka jing im ke jongki to khani ka por ye sngaw ya ke jingpla jongki ka keteng jonga kalong elhanan kharngor but hakani ka por nga shikwa ban ai testimony barit spang ka jing siam ke jonga badu try nong penem hamtam hakani ka por ke jingpang bangayo imta covid-19 la admit yang ha hospital hapo Nazareth ha kan 3 September but kadi ha test ka baar banga sa lab bai ngadon kuniu knyang jingpang covid but ka experience ka kwa ban share but pi kalong ka jing yakundu ko jonga komno banga experience you blay but ka jing yo ka jing pengkhia ka bajanai ha por banga don ha padeng hani ka jingpang ngala don hospital kumba khat sansingi but hakini ki khat sansingi ngala don ru anda ka jingjar ka jingring men sem ka bahab ni haban ai no da ka oxygen nga kumba khandai singi kadeha ka si ka balai banga sham yala de banga don ka la pai ka situation ka ba khamlong severe but ka ba sungu do jingkerman kadeha ka si ka balai ha banga la candid men step but ha banga la lepat ban dry how try man step kumbang julong hi man kasi pada hadin kata pada ngala syam yala dia pada banga don ka suffocation hapo ka lungs ki jong hadu bangamla ban ring ban same show but ngala poi ka stage ha bangalong unconscious but ngasu don bok ba kata kapor ki don nurse si ba administer ye pat i patient i banon hajan jonga but kata kapor ngam shumla la shu taman keren ru rei ngashu pen e de ki sign language but ilala ban attending but hatin kata ka pon ngala i ba bon ki doctors ki nurse ki la shuan ki la mare changa ban ki lawan ban administer ki jing yarap ban ai ki jing ki injections but ki nadong shidong ban te ka experience kolong ba kata ka por ba bangam la shu ban ring men sem kesan pada kalong kajing ngalapo ya ki stage mengalong kumbalong in the stage of coma hakaba hakata ka power ka experience ko jonga kalong ka experience ka badlong very unique and very kajing yasham bad ublay kabala bon ong hakata ka power nga sham yala de banga ngadon ka hakata ka jaka ka bedum ka bakriat but ka balong ngiu shibone but de kata ka por ba ngakmi chu blay ban kerpad you blay ban pelat yang ana kata ka jaka but adin kata la persang pendoi la persang e ban doi ndai kata ka jingdum ka jingka jung ulo ok berben bawan mentap kawan but kalong ka ek ka basung ngiu shibon hakatu ka situation ring ai ngo ba ni mane you blay ba but blay ba basngoy ki jing yam ki jungi ba ka tu ka por ngalaya saj u blay ba ngala kerpad you blay ba ka kampat dai ka por yang abangan lejno na kani ka persai mar ka family ko jonga ka dang don kam yang ki khon ki jonga ki dang don kam yang but wala kata ka por ngala ba usaitan u yetel u yele usaitan u persyang ban kring yang persyang ban shimno ka jing im ki jongi ring yang ai ngo pa ublay udang nga bodong ai pa di ka kalat but wala la kataru ngampat simla laban mi na kani ka situation ka bangadon ndingala nganang yai kuntu ublay nganang yai duai kham ublay un sen par nga kapadi ba kadon ka jutang ka banga have yawan te ublay but ngala ong ublay ba la daw perlai no yang na kani ka situation ngan le ka bo ukwa yang wa kani ka ching ka jonga but marsun komtahi nakata ka situation ka balong dark cold worrisome ka balong scary ngalapoy pat skoy pa ka jaka marsun komtahi marsun te jutang hi bur play ngap la rain pa de nga skoy pat ka jaka but hakata ka jaka ka experience kalong very calm ka situation kalong very peaceful ka situation kalong kijing
kesuki jalut kalong ka AK ka bak ngipet around us kalong fresh kalong but kare hakani ka por bangasu thu ba ublay u e yangi but ukwa yangi bangin kata ka jingkar par ka jongi bu ublay u sngap but ujubab rukum jo but kare hakani ka por but sashi kumtahi andang ala kendit Bynriew ngasa sngo thu ik ba ublay ulapun khia yanga nakani ka jingpang but war hadin kataru sakhandia singi padang adang hap song hapok ki oxygen habang habang ngapit nga compare but ikiway but ya ka jing e ka biki kendo ngai ngoi ublay ba hakani ka por ngala ban yang kum hakani ka ban testify sipang ka jingpun khia ka jungu but khamtam e kalong ru ka jing ka por ka bangin sakhniat ngin yo ka celebration yo ka Christmas ka bolong ka jingwan ka jung blaze kani but kalong ke iru ka bangi ngi kum ki Bynriew ngi deban celebrate ya ka nadok ki donut ki jong namar ngitep ka bu la ayu khon mamarwe ki jongu ban sai ki pop ki jongi ba khanang mangi ngin yo kata ka jing im that everlasting but ngin yo ban pois ta ka jaga ka bolong ka paradise ka bala ban khre namata ka jongi ka experience ki jonga pa ka hospital ka to ka por ka darlong chi sha ka ek ka basngo ngiyo ka basngo ting dei ngai ngo bi ublay ujubab but ublay usngap ka jing doi ka jing yam ka jongi ngalong kumne bang ngalong ni ka por kamdei ka jing start ki doctor ka kalayarap yangi ne ka jing penem ka de ka jong ublay tang de kini yu ai ku play fi Baroh Christmas ka basok yu wei pa wei fi ba komjo ya ka New Year tang de kini ki khniat kentien ku play shibon amen kapanang kong ngai ngu yu play na bang yo kum kani kalat bangan yo banya thu shaphang ka khlam covid khat khandai ka jing shakta kani ka khlam covid 19 kalong ba ngang adang ha ki last week jong August ngadon ha po hospital hadin nang tang la thia po hospital kum ba atayo andala wan chi hi te para ke thu yang ba email ila stomjur sung ba wan no chi namar ba email ki doktor ki la ong bang ngimla su ban sumari email tang la lit no ban lit rap lang no ik para station madan ting chi hadin bang la sumal lang ye email stay kum ba atayo email khlat no khlat email pan te hadin nang ta hadin san sngi ba khlat email idon iwe para sunrang jonga ipang sendat kawan kata kajing pang hai balawan kata kajing pang ilakit sepo ka Bethany hospital ilakit stay dala poiste ki doktor ki ong ba ilong positif tengim tep akas ni ba tep ye email ba kan long manu bawan ba don positif manu ba don negatif nimla ban tep ya kata nang tai yong balong positif tai para te irang bas nang jungi nang ni pat nilai pentip no kloi da nilai da pentip ini rang bas nong ilawan syau no yang i Baroh skimish khun ban lekbu no spo sate spo jaka ka yeng snong jungi te nilai sa stay armin hadin nang ta ila phalit phates kan yangi balik phates ngi te ila ong hi yang ba phi te tip ka ka banja naman ba phi dang sumi atat na hospital bat nang ta pat de ba kamet jong phi phi pat don na preng ka jing ko jing khia kum ni te tang ba wat tiang habala lit test dalam mi report next day kabaning kong kalami so yo khun changa ujaulung habala mi ta ka report ki ong long negative lami sai kan khun kan thai ki ong long negative satang hadin ko ba ar kan tai irang bas nang jungi ilawan ila ong ba yakiar ya email jong fi long positive ngam das ngup her than kata hadin nang tapat kaslam sa arteli kita ka report naman ta khun khadu ba jong khun changa basaw ndalawan ka report jong ki yakir ong bak long positive kumta hi tang arkan talai kan tangi song hang tu kalawan ka ambulans te kilakit no yang station sauli ndangila po station sauli yang ala pentia apo ayam kat bai ki khun changa pat Baroh arngut kilakit no sapo hospital TV sto hadin ta nilai song stay shwa bangin lat nang te na karantin khat prasngi hakasngi ka bakhat saw khun khat du changa uyo pang te kilakit nang te sa sibil nang tapan ulat thia apo sibil te dang long positive hi datas hadin nang ta lat
latia apo sibel la komba shite yo i ai te kila ong balasat kini ka jingpang tengin tes biang daki tes biang dang long positif hi haba dang long positif kum taki kit biang yu khun changa shite shum sauli nga ngala don shi bat uta we khun te haba kila kit biang shum sauli ulas chong biang shum sauli sa kum balais ngi ai ustom biang kikit biang possible dala poicha sibil uthia biang sa shite yo na kata ka jing stom jong u ngala long tension ya ladi ngala hai ka bp ka ai ngapoi ya ladi ru possible kum ba saus ngi ai ngathia ya ladi ru shite nang tapat adin kum tai suki shita yo la thiau tau khun haba ki test biang sai sin ta ki ong long nong kil ong long negative mai wan shau no klo yang ngan wan no shi yang kum tai hi ngila ya let bat mi khun ngila let shau dang ngila wan shau tau khun ngila song suk ha yin kum ba shita yo ai henry ka poi no ka khubor pat ba ita ipara jonga kila ong doktor na po bithani ba ngimla shu ban sumar namar ba ika jing stom jong I kala ban la kum ba post ne mi ai te ngala phet biang stay sam dat ting ngala let biang stay ngandala let stay te kila yon kit yu ta para jonga sayi dala poi para yeng da pe yu tai para mi te shu ya kum ba long lem kum ba julong nang tapat ngala perkhat na lor bang he do yeng ha ban pe ik para ru te ngadon para senrang ru stang tai we hi te ngedon nyungut para kan thei te ngala ha ban long kemi hi hadin nang ta kain tang sipang hi tang don kemas dengan ta 9 minit ai itai para ru ikhlat no na kata ka jing khlat biang itai para te irang ba snong jung nang ni pat ilat ladik hi ya kata ru iong hi ni kum ikong anita na lor ba idang don ka met ka bomsat kum tu kum nu ken tai le hang ta te ngan le kum nu ru ngam nang de te yo ni ukhun khadu ma klem sha su tang ba unwan ru sta spo khlat itai para tang haki itahi minute di banra tep yai sujawan yalam sipang ngila phara no seyeng nomor ba kajing stom jung u ka de haki lan sadam atan khamin shwa dang det ndala manta te ulo sat tang ba le se yu dang tolot ai kamit ka phat te nang tang la du no sayo para te nga ai ngu pat yu blei ru ko we namar blei klem I no yang kisakri jong ka balang ki klem I no yang ki para bangit ba I jong ki klem I no yang ki ai ka ketiga mon yang banyarap yang kanu kapor ka bangadon kam yaki kanu kapor bangadon preng ka jingjen jari ai na ba kani ka khlam covid khat khandai ka dei sisa ka ta khlam ka ba lakta kala dakta sisa yang ale ya ka ying jonga namar Baroh ki pararu ki positive lot hadu kimina ki misan jonga ru ki long positive lot station manating tang yang hi ngila yo no but kata ka jing yuna kalyang kasnong ngila ya poino stay kloi but te hang ta bangi sayo kloi ka jing sumar bangi layo biang kum kani kala banyo banya thu lang yiki wei pat bangi long kum nu ka tu kapor ka jing jinjar ka tu kapor khun chanu kmi chanu kam dei ka basuk tangi ni kentien ai khu break masih pi Baroh but ai ngu yu try kini ki sakri ka balang bakin nang la banyeng nam ta ka balang bat bakin long kum ni kum ba kilong khu dei si bon ka jingseng SAMLA balang Presbyterian Nongthymmai ka ai khublei ru ya ki covid warriors lani ki frontline worker ki bai khun ya uni jingpang covid ha ka jula ka jungi but kum ka jingseng SAMLA ngi ai khublei Christmas besuk bat bakmen pi but uslamut bathmai badap da ka jing khu ka jong utrai ujongi khublei sibo ha ka ni ka por ka menta ban ngi snow ya ka wei instrumental lingba khun SAMLA ja ka balang ta I Jordan Wadri tungi snap ya ka ni instrumental ha ka ni ka por
ni ai khublei ye Jordan Bajri namta ka instrumental ka ila ai hapreng jingi hakan kapor bahkan kapor ka menta ni lapoi syakwe pat ka benta ha ka bangin yes ngau ya ka Khubor Christmas lingba Reverend Dr. R.R. Conville kum ka jingsing samla bat ka balang Baroh ni ai khublei ban ni priang subhai pastor ba ya la plai por knang ban ni don kat ban ni kum ka jingsing samla bat ka balang ban ai Khubor Christmas ha preng jingi hakan kapor Bed Bakhraw, bed bajarja, dong tliu kasyai kda, tang hang tai hakabaki a, ya ikon lo lasa balata bayo tiasuk kinjai bayo tiasuk kinjai Bed Bakhraw bed bajarja dom kape kasai pa nong aplang brot snow angel kirwai hallelujah buram you try Chris nong pen in laka Chris nong pen in laka Bed Bakhraw bed bajai jai klor pala to ai jing shai lem bat ki angel ngin yarwai hallelujah you still utrai Chris nong penem lakha Chris nong penem lakha Uniusnem arajar arpau Uniusnem lese bangi nung kletcho ka jing em gujongi Pada ni kapor Christmas bakum Uniusnem Achikwa banyak selok kendiat na kaktin ka jong play Ka Bible ke thu yagi Baik ni ka jing kha jong Jesus Christ Laya thu lupa prosper nem shwa the prophet Isaiah Isaiah kelendong ka banyo ka dekat buat sa ong kumne Hakmi kathei sati kan pun khun kan kharu yau khun an khot ru yakakateng jong u Emmanuel u Jesus Christ dei ublei namar balakha kathei sati u Jesus Christ la long lupa ublei shwa ban kha nagat Mary thei sati Yohanes ongkum ni Gospel Yohanes kala nang kapaning kong kadukot ka baar Une kamuru Jisu uladon ha ka ba meneng kong baru blay Wei paralog jong aw ongkum ni yanga Wongim day kibayat kibriu tang ha ka jingdum Hanre ni day kibriu kibayat ha ka jingdum syaka lawe kabangim tip kan long kumno Kidan sibun ki problems ki bangim dan ka jubah ban ai
Wadai Isaiah lai tho lupa sepang kan ke jinglong kum ngilong yi mentah kai lenong ka bekendai ka dukat ka baar ong kum ni. Upai lang ubaya ya ka jingdum le i ya ka jing syai ka Bakhraw. Hang ni ngiyo banyu i liak ya ka Christmas ka ban neng kong ka jing kular jong ka jing wan jong Jesus Christ. Kajing syai kaban wan hier baban ai men sim yang i ki khun Bynriew. Kalong ko maputuroy unang puturoy bayeng hakle jong ki ai Baroh. Bapan bena hang ni kepertai kabadap tang kajing jinjar. Badap tang kajing Jingkmen. Bon wan sim jong kajing suk. Pun ki Bynriew akan juk ke pementa. Kira pan ka jing jong ki klem ublay. Ki kran ben ki nyau ben ya ka ktin ka jong ublay. Ki criticize jangi. Ki ba pensyong nang rim ka jing jong ya ka jing doai. Ki criticize jangi ki ba pensyong nang rim ha ka jing kulon ka ktin ka jong ublay. Kini ki Bynriew ki ba akan juk ke pementa. Kim so tho baka jing suk kamla ban wan haki lembaki ai jong kani kepertai. Baka ni kasi Christmas mangi celebrate menta. Ublay ukwa ban ai jing kermen jangi. Hapdeng kini ki ai bangi ya menta. Bokwa banyarap jangi. Ublay la kula ringi Baroh wong namar manga utrai ublay jong me. Ngan bat ya kakti kamon jong me. Takabaong worship ting nga rap yami. Ka Christmas kam day tang ka tarik ha ka calendar. Ka Christmas kam day tang ka ski shuti ha uni shi name ya shuti Christmas. Ka Christmas ru kam day ka ski ha ka bang ya bam ya di bang ya presents. Kemau. Baka Christmas ka day ka jingja kabla penlong ya ka beneng bakan kan kemen. Kabla penlong ka jingja kabla penlong iki klor hasayat beneng bakin kam tun shan kam kraw. Ka Christmas ka ya tu yangi. Aka por ka babiang. Haka jaka kabala jid ublay. Lakha ya way ukulung. Badu ni ukulung. Uday Jesus Christ. Uday ublay. Jongki blay. Baroh. Utray jongi u Jesus Christ. Unang penim jong kepercay. Uta bon walam ya kajing suk. Haki donut ki basngaw marway. Uta palawal nam kajing suk. Haki longhi ki bapat ki bapra. Uta palaban ay hangi. Ya kajing kermen. Habang iyad haki ni kepercay menta. Katno ke Bakhraw. Bad ka bajop. Long kata ka Jingkmen. Habang iyo haga Christmas. Kebanengkong. Habang Jesus Christ ulawan. Ulawan cakap ni keperteng. Hapadeng kijing ki Bakhraw. Kumangiyay mentah. Kata ka Jingkrum kenram. Ki por bawan Jesus ru kalang Bakhraw. Kajing do Jingkmen kam ya per lagi singi ki bangi menta walawan arajar tam stem mensyua blay lopha ya ka Khubor balakha yo khon jong u ha teki angel haki nong ablam brot kinau brot ki baduk ki barit ki bamdan basanjo ki basitam ki bajenjar Lapa akum kini ki Bynriew. Kumabu nangi. Badu Jisu kaktin jang ublay ka ong akum ni. Umensimu try ong Jisu hanga. Nabala pun slek yang ay kabanyalap yang gospel haki baduk. Ulapa yang ban pun benai ka jing pelai. Haki tai kepada syasat bendi. Bad ula ya ka banjing pun pej pat iki bamat la.
ban penlait no ya ki bashitom bawni ukulum do dola rang ba ukular yang i ong kum ne jisu gospel yones linang bishpo ka ka pathway wanga ngalong unong ablang brod bobha utau nong ablang brod bobha waiti no ila ka jing im na ka benta kilang brod dai nambar ka inga daw nga sngo bu blay ka jing start bayan blay jung ya ka khubor nung kong chpang ka jing kha jong jisu la pha aki nong ab lang brod berkajuk ke bamenta kalong kum kajuk ke bamiswa kinjing kedrum kedram henrai ngau ka banya thu epi kanika por ke bamenta ke bamai im ka per na kitiki por ke bawan ujisu ka per namar kading pena jong Yesus Kristus labba yaki pop ki jonga halor kata kading pena labba yaki pop ki jong pi ha ka baw la penbi la kasna amta ki pop ki jongi nam ta ki jing bom sa nyo jing kan sting ka jing dei jongi padu blei pan ma pi ba manga ila ba nyama ka jing ma be ba ka jing kmen ba ka jing suk ka jing blei akan ka si Christmas pila go kun ka balang tak wasu invite biang ba khot biang Jisu hagi do nut ki jongi bangadwai ba kani ka si Christmas bangan ong re katien parek balang historic bangi kum ki kun jo ka balang in pentamai ka jing dei jongi pom ni Jisu Christ u kun u jong blei nong pen em jongi ka si Christmas ka kular yangi ya ka wei bo blei laknya lau kun bala kamar wei bala ya lambaki jing maka sengiu maka il ki badum bala ya ringkat bangi kular bungunya ringkat bangi hanya tu kanai ka wei ka jing bangapuli pang wei Bynriew brus pa ba Baroh Bynriew bai jadi ki jing draw ki paintings bola thiet ki paintings si ba dem hatu kata di lak ki paintings bola wa ya ka kita ki dur ha ka yeng ka estate ka jong bo dan ru bai khon jong bo ta khon jong ru long bai pai ki jing draw bola ja ba kawan ka thama bo khon jong hab le sha thama but ar tayo hadien bu khon le sha thama kile tho ki rang ba sipai yu niu temen ba u khon jong la sha siat bo la yap hatma but u niu rang ba temen pa jong niu Bynriew la pat ko down hot nei shibna hadien kata ulawan we sipai bati jingkhang ke jingkhang jong ong kum ni wang phimi tho yanga Lei ngadai manga ke yuta usupai bau khun jong pi ulai yap dam ta jonga ula sya da ka met jong ta kuli bau ta kuli khal me yanga la pin yap yu khun jong pi wanga rung along ba drone dian bangalawalam bi we present ya pi bangan ai bau ta the men ula kmen u shimitai present Pona la play je kata ka present ye pen ban bau je ka jing draw tau sipai ya ka dur jau tau khon jong kam da dei ka dur jong khon la tang pun kum do ru la komen namar suya jan mar ndian ta ja kum do utau tu menu la yam ban Baroh ki Bynriew ka ni ka putai ki ba ki painting sikila komen pekin le ka yeng jong namar ban lilam no kita ki dur ki painting si Bakhraw jong tau temen pada poi kata kasi bandi lam pau tau nong li lam ong sha ban lei enga ko ban li lam nung kong ya ka ni ka wei ka jing draw ka painting walaupun kata ka dur
ula tho ula draw tau sipai ya ka dur jong tau khun jong tau breu bagabam de internet Balang $6 jar kisngap dan bakwa kita ki beri orang Malay pi kuslai kata ke painting ban orang bamda bahaya simno kita ki painting ki bah kan banginya tai dor wong ngamla ade bandi syai kan ka painting jong uniu SAMLA painting kan ni SAMLA $6 manu ban thi jar ran kwa thien sei kan san wiang wei tumena din wong an thien manga na man ngai thoi tu khuna ala trei bat ha ka di ka yeng an thien manga uya che khman u thi je ka ta ka painting $6 o tao nong le la mo $6 sin ning kong $6 sin ba $6 sin ba lai mdan ba ujor la yo u tao tumben bar kita ki ba don nang ta kita thap ti rut ba khoi oh ki au mun ta ting la banya tai nia banya thi ki ki pen ki barem reu tau nong li lam ong em lakut ka jing li lam ye ki pen ting are balai lakut tong ta wong na maru new temen wong yang shabun yap haba pili lam ye ki pen ting ki ba tanat kan ni kan ni utau Bynriew bát thiện nâng con ya ka kodur jong khon jong un yo lot ki paintings Baroh kawe ban ngai scam bakalong kumju badu blai ila banyoma ya ka jing suk ba ka bor ba ka jing don ka jong blai ka jing em jong la da ngi nâng con i jit yo khon jong u Jesus Christ man em ha ka jing em ka jong ula ba ya ka ding na jong ki pop jong ula ba ya ka ding na jong ki pop jong pi ula ben mi la ka snam layap la tep yo le ka si balai u blai ula ben mi pat yo na la ka jing tep Bamanga ban mapi ila banyama dia kani ka bor kabla penmi yo jisu na ka jing tep kani ka bor bon yong ji blai ka jing em ko jongi de la da pikwa kani ka bor ban pediang yo jisu banyama dia ka jing ma be ki pop ka jong pi banyo ya ka jing suk batang ma u la ban ai kani ka ski Christmas aku apa punya duai bat ngah kan ikapor atrai ala penso si yami la shibon sin map yang ap diang yami atrai ban syong hagado nut ka jonga haga kerteng ka jong Jisu amen do blain ku ya pi Baroh ai kublai shibune I Reverend Dr. R. Conville na banta ka Khubor kapla sam hapeng jungi hakani kapor but dwai yo blai ba unang kerkhui pi da kamet ba khoi ba khia phinang la man pani nong phla he ka teng ba em ba bol jong blai ai kublai ru ye Reverend Terence Van Shong namta ka jirwai kapla ai hapeng jungi hakani kapor but dwai bo blai unang kerkhui pi ba phinang la man panang kami ka sap ka bo blai ul ai pi namta man sakhi ban sakri ban wan lam ki Bynriew sha Jesus Christ unong panem jangi hakan ka por namta ngi sai ko ipat ka jingwai ka ba ai ka teng uklur ba phalla ba ai Jingkmen ya kan ka jingwai la thau dai pastor jangi hi Reverend NB Dengdo bat kan ka jingwai ka kren chapang uklur balam nanti hapeng ka jingdum jong ka jingim bala ban tap ka jing im ka jungi hamla ka sngi par utau khlur ulong u Jesus Christ unong patem jungi par ikani ka jing ruai an ruai da ibada iban badli bad iban lam tu nge snap ikani jing ruai hakani ka por Hop ding kami
sim on ka kilai with kirius not nari mi hop ding ka jing dum kiawa hang no an ka yu ta usim kisim u kloria ki u krolin ti ka jing thaba Papa hasa het neng u klot pala Bat be jing shai u lam nanti Bakin shem yu sim kisim ku klot ba pala ka Bethlehem Sa shi sin tuan ban ping shai Kamit badum yang ato yalam ka Jingkmen hu Christmas shem ka ay kani ka balawan banja Babin klumar benling akin yanga Halin tia jing dom kinsan kata Nga sa lingo nga jam kiknang Ka ay ngalepat siya no kingan pai Ngam lak lemdem ha ka jing duay Ngakmit niya lagi kmat siya nga pai Ablay bapato ay jing siya Kajing taban Bapaw hasahit Neng uklot pala Bat be jing siya Ulam nanti Bakin shem yusim kisim Uklor ba pala ka Bethlehem Sa shi sin tuwan ban ping shan Kamit badum yang ato yalam Ka Jingkmen hu Christmas shem Ka jing thaba Bapaw hasahit Neng uklot pala Bat be jing shai Ulam nanti Bakin shem yusim kisim Uklor ba pala ka Bethlehem Sa shi sin tuwan banting shan Kamit badum yang ato yalam Ka Jingkmen hu Christmas shem Uklor ba pala ka Bethlehem Sa shi sin tuwan banting shan Uklor ba pala ka Bethlehem Sa shi sin tuwan banting shan Nyai kublai ya ibana ya ibiang ibatli bat vanlam namanta ka jingrai jongki kibla ai hakane kapor but hakane kapor ngi poi sha bakut jongkane ka program but ngi ai kublai ya Baroh kinong simbanta but ngi duai bo blai unang pendon kam ya phi ba phinang la wan shakri yu na khoi kapor sha khoi pa ba kum juru ngai kublai ya Reverend Dr. R. Conville namanta ka Khubor Christmas kablai iba kaba ila ai hapreng jungi ha kane kapor ti nyai kublai di Baroh ki berdan benta ha kane ka program but kermen bar ngi duai bo blai undan rengkat ba phi ha ka jing im jong phi hala kasni ti hani kapor ngi poi ka bawai tungi duai
Kupaji bening sestin ango ime try lu ya kejing lamu jong me try bangilala try lu pandai piknik program try bangai kerman ngan try lu bakani program ngan try lu kalong ngan try lu ko ai jing kerman bar ai min sing ngan try ngi kum ki khun ki jong me try hapeng jing e ba jing le jang jing em ngan try lu to wat eno ngan try lu hoi kum ko kejing wan long bre jong me try lu me wan ngan try lu ban pelat in try ngi nak pau ban try pelat ngi try ba toy rap ngi try bagan pai chemi bagan pe chemi try hala ka jong hala si jing jing em ngan try ba kham tam e try ngan play ki don jing in try bagan cha kan try yo min sim jong me try lu bon yelam me ka jing im jong try lu singo try jik pra nang pam ngam nang try pan nang bu e bro sang ti ble be imran bo jong me try na rum ta ba ha ba no to ai ba ka jing e ba jong ble ku pa ka jing ai jong ble khun ba jing slok ba thang jong min sim khu to ai ba kni lai ha we ka shong sa shong kat ba ngi wi wi na rum ta shi mun chi ko ru amen